kane ka Eucharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta, Blei, ngin lip ka shi na ka bynta ka jingïatai bymjukut mynsiem jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Regina Banda. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Kolinta Tommy. Wat ngi duwai na ka bynta Elia Banda. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Mary Eugenia Suting ba yn sa shah poi. Shim number 60. Number 60. A Trai Jisu jong nga, Jisu babha, jingkyrmen bad jingim jong nga. U nongsiewspah, u nongpynkhiah, to pynkhiah ïa nga. Jai na me, Trai nga la sakma. Jai na me, nga lam shang pathar shu pynroi. Isynei ïa nga, Jisu babha, Trai pynim ïa nga. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu kaba u la theh halor jong ngi. Ngi nang duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah ba don hapdeng ki exam. Ngi duwai na ka bynta ka ri Ukraine bad Russia. Ngi dang ïohsngew bun ki jingleh sniew jong ki shipai jong ka Russia ïa ki Ukraine. Don bun ki kynthei kiba la shah lehbeiñ. Don bun kiba shah pynïap ïa ki kyllum ba lui lui. Ngi nang duwai ba U Trai un pynsangeh ïa kum kine ki kam sniew baroh ha ka pyrthei. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Haba ki paid Israel ki la leh pop, ki la klet ïa U Blei, ki la kyntait noh ïa U Blei laiwei, bad ki la leit mane ïa ki blei thaw, ïa ki khun masi. Bad U Blei u la don, U Blei u la bitar sla pyrshah ïa ki. Bad ki la don hapdeng ka jingeh kaba bun jai. Bad U Trai u la pynjot ïa ka jingdom jong u lyngba u Moses. Bad u la sneng ïa u ban kyntiew ïa u bseiñ rnong ha ri kynja, ba kin lait na ka jingbuh jong u bseiñ. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi, ba ngin dup lait na ka jingbuh jong u bseiñ jong ka pop. Bun jait ki pop ki dait ïa ngi, ki pynïap ïa ngi. Tang ha u Jisu ngi don ka jingpynïaid. Sangeh shipor ban pan map. Ko Jisu ba ïeit, ngi long ki nongpop. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, U Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, U Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet, na ka bynta ki jingkhawai jingkhia jong kiba pan kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka bor jong U Blei halor baroh kiba tlot, halor ki khun kiba don hapdeng ki exam, halor ki ri, halor ka pyrthei baroh kawei. To ai ha ngi, ngi kyrpad ko Trai, ïa ka jingkohnguh ba ïaineh ïa ka mon jong me. Bad to ai ba ha ki sngi jong ngi, ki paid kiba shakri ïa me kin lah ban roi ha ka hok bad ha ka jingsbun paid. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Jingpule na kitab Jingkheiñ. Na lum Hor ki la mih ban ïaid lynti sha duriaw basaw, da kaba ïaid sawdong sawdong ka ri Edom. Kumta ki briew ki la sngew lynga ha lynti. Ki paidbah ki la kren pyrshah ïa U Blei bad pyrshah ïa u Moses, "Balei phi la wan ïalam ïa ngi shane na Ijip ban ïap ha ri kynjah? Ym don jingbam, ym don um satia, bad ngi la sngew jli ïa kane ka jingbam ka bym sohkhaw." Te U Trai u la phah da ki seiñ ding hapdeng ki paidbah, bad ki la puh ïa ki paidbah haduh ba bun bah ki Israel ki la ïap. Kumta ki paidbah ki la ïawan sha u Moses bad ki la ong, "Ngi la leh pop, namar ngi la kren pyneh ïa U Trai bad ïa phi ruh. Sngewbha seh kyrpad ïa U Trai ba un weng noh ïa ki bseiñ na ngi." Kumta u Moses u la kyrpad na ka bynta ki paidbah. U Trai te u la ong ha u Moses, "Thaw uwei u seiñ ding bad sdien ïa u halor u dieng. Kat uba shah puk, u tang shu peit ïa u, un im. Kumta u Moses u la thaw uwei u seiñ rnong, bad u la sdien ïa u halor u dieng. Lada u bseiñ u puh ïa uno uno u briew, u tang shu peit ïa uta u seiñ rnong, u la im. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngew ïa U Blei. Ngi shim ka jingrwai khuson, ka Salm 102. Na ka nombar 792. 792. Pynshai ïa la ki shkor ha ka jingkyrpad jong nga. Haba nga khot ïa me, to pynkloi baiti ïa nga. Nga pynlong ka pop jong nga. A Trai, nga wan sha me, to map ïa nga. Ki sngi jingim jong nga kum ka tren ki ïai jano. Ki shyieng ki shuh jong nga kum ka ding tulop ingnoh. Nga pynlong ka pop jong nga. A Trai, nga wan sha me, to map ïa nga. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng jot ban sngap ka gospel jong u. Ka long ka jingshai jong ka pyrthei, ong U Trai, jia ruh ba ïaid lynti jong nga, un ym ïaid ha ka jingdum. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng jot ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me, ko Trai. U Jisu u la kren biang ha ki, nga ngan leit noh. Phin ïa wad ïa nga, hynrei phin ïap ha ki pop jong phi. Phin ym lah ban leit sha ba leit ma nga. Kumta ki rangbah Jiw ki la ong, hato kane ka mut ba un pynïap ïa lade? Namar u ong, phim lah ban leit sha ba leit ma nga. U Jisu u la jubab, phi long na tbian, hynrei nga long na jrong. Phi long na kane ka pyrthei, hynrei nga ngam dei na kane ka pyrthei. Dei na kane ka daw ba nga sa ong ba phin sa ïap ha la ka pop. Hooid, lada phim ngeit ba nga long uta, phin sa ïap ha ki pop la jong phi. Kumta ki la kylli ïa u, me long uei? U Jisu u la phai ktien, kumno kumba nga la ïathuh ha phi naduh ba stad. Don bun kiei kiei kiba nga dei ban ong bad ban pynrem shaphang jong phi. Uta uba la phai ïa nga u long uba shisha, bad nga ïathuh ha ka pyrthei tang ïa kata kaba nga la ïohsngew na u. Kim shym sngewthuh ba u la kren ïa ki shaphang U Kpa. Kumta U Jisu u la ong ha ki, ynda phi kyntiew shajrong ïa U Khun u briew, phin sa tip ba nga long uta. Phin sa tip ba ngam ju leh ei ei da lade. Hynrei nga ong tang ïa kata kaba U Kpa jong nga u la hikai ïa nga. Uta uba la phai ïa nga u don bad nga, um shym ïehnoh marwei ïa nga. Namar nga leh barabor ïa kaba pynsngewbha ïa u. Bun kiba la ïohsngew ïa kine kiei kiei ki la ngeit ha u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ki jingpule ba nyngkong ngi ïohsngew shaphang u bseiñ uba dai bad u bseiñ uba pynim. U bseiñ ba phar ha khyndew u dai. U bseiñ ba la kyntiew shajrong ha u dieng u pynim ïa ngi. U bseiñ rnong ba don ka bor ban kjit ïa ka bih na ka jingim jong ngi. Ba la sting ha u dieng u long u bseiñ ba don ka bor halor ka bih jong ka pyrthei. U bseiñ ba phar ha khyndew u nang tang ban dai bad ban pynmynsaw ïa ngi. Ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban wad ïa uta u bseiñ rnong ba la sting ha u dieng. Ngi tip bad ngi ïakynduh bad ngi ïasngew shaphang bun jait ki bseiñ ha ka Baibl. Ha ka kitab Genesis ngi ïohi ïa uwei u bseiñ uba la wan ban dai ïa ka Im bad u Adam. Haba u la dai ki la ïap, ki la ïap ha ka pop. Ban shah dai da u bseiñ, u Adam bad ka Im ki la leh kumno? Ki la kyntait noh ïa u bseiñ ha u dieng, kaba la sting halor u dieng. Ki la mane ïa u bseiñ ba phar ha khyndew. Haba ki la mane ïa u bseiñ ba la phar ha khyndew, ki la pynmynsaw ïa lade. Uta u bseiñ u la dai ïa ki bad ka la rung ïa ka bih jong ka pop hapoh jong ki. Bad ki la duh noh ïa ka kper Eden. Haba ka rung ka bih jong ka pop hapoh jong ngi, ngin sa duh noh ïa ka jingitynnad bad ka jingkmen jong ka kper Eden. Haba ngi shah ïa u bseiñ ba phar ha kane ka pyrthei ban dai ïa ngi, ngin sa pynmynsaw ïa lade na ka jinglong u khun jong U Blei. Ka pop ka pynmynsaw ïa ngi. Ka pop ka pynjynjar ïa ngi. Ka pop ka pynkhlad ïa ngi na ka jingïeit U Khrist. Ba dei ïa kata kaba la jia ha ka jingim jong ki paid Israel. Haba ki la shah ïa ki bseiñ ba par jong kane ka pyrthei ban dait ïa ki. Haba ki la mane ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei, kaei kaba la jia, ka la rung ïa ka bih jong ka pop hapoh jong ki. Bad U Trai U Blei, lyngba ka jingïalam jong u Moses, la ai jingmut ïa ki ba kin peit noh, ba kin phai noh sha uta u bseiñ rnam ba la sting halor u dieng. Khnang ba katba nang peit ïa uta u bseiñ, kin sa laitluid na ka bih jong u bseiñ, ka pop. Ban laitluid na ka pop, ngi don tang uwei u bseiñ rnam ha u dieng, ba dei U Jisu Khrist. Haba ngi leh pop, ngi dei ban peit sha U Jisu ba don halor u dieng, bad u don ka bor ban kjit ïa ka bih jong ka pop na ka jingim jong ngi. Bad ka ktien U Blei ka ong, kat kiba peit ïa u bseiñ rnam halor u dieng, ki la laitluid, ki la im biang, ki la im biang, ki la lait na ka jingma jong ka jingïap. Jingma jong ka jingïap ka don ha khmat jong ngi. Lada ngim treh ban wad ïa U Jisu, ha ka gospel ngi ïohsngew, ka don ka jingwad ïa U Jisu. Ki la wad ïa U Jisu. Bad U Jisu u ong, ngan leit noh, ngan leit noh sha ka jaka ba phim ïohi shuh ïa nga. Ngan leit noh sha ka jaka phim lah ban wan shuh bad nga. Ngan leit noh. Ka don hangne artylli ki jingwad ïa ki apostol. Ki apostol ki la wad ïa U Jisu, u bseiñ rnam ba la sting halor u dieng. Ki Jiw ki la wad ïa U Jisu. Ki la wad ym ban ïeit ïa u. Ki la wad ban isih ïa u. Ki apostol bad ki paidbah ki la wad ïa U Jisu, ym dei namar ba ki la isih ïa u, hynrei namar ba ki la ïeit ïa u. Ki la kwah ban don lang bad U Jisu, ki la kwah ban sah ryngkat bad U Jisu, ki kwah ban shahshkor ïa U Jisu, ki kwah ban long kum U Jisu, ki kwah ban ïoh pdiang ïa ka bor na U Jisu, ba kin dup laitluid na ka bih jong ka pop. Ki Jiw ki la wad ïa U Jisu namar ba ki isih ïa u. Ki la wad ïa U Jisu ban pynïap ïa U Jisu. Ka don ar jait ki jingwad. Katto ngi long ki khun kiba wad ïa U Jisu ban dup laitluid? Hato ngi long ki khun kiba wad ïa U Jisu na ka bynta ban ïoh jingmyntoi shipor arpor? Hato ngi long ki khun kiba wad ïa U Jisu na ka bynta ban riam ïa u, riam buit ïa u? Kum ki Jiw, ki la wad ïa U Jisu ban riam buit ïa u. Ki don ka buit sniew ha ka dohnud jong ki, namar ki don lypa ïa ka bih. Bad U Jisu u ong kumno? U Jisu u ong, lada phim ngeit, lada phim pdiang ïa nga, phin sa ïap ha ka pop. Kaba mut phi don lypa hapoh jong phi ïa ka bih kaba lah ban pynmynsaw ïa phi. Lada phim ngeit, ka don ka jingma ïa phi, U Jisu u ong ïa ki Jiw. Lehse ha ka jingim ka jong ngi ruh, ngi ruh ngi im ha ka jingma. Kaei ka jingma kaba don lypa ha ngi? Ïa ka pop. Ma ngi iwei pa iwei ngi kit ïa ka bih kaba lah ban pynmynsaw ïa ngi. Bun sien ïa ki bseiñ jong ka pyrthei la dait ïa ngi. Namar ngi im ha kane ka pyrthei, don bun jait ki bseiñ ba ap tap ban dait ïa ngi. U bseiñ jong ka jingbrai, u bseiñ jong ka jingawria, u bseiñ jong ka jingbishni, U bseiñ jong ka jingtharai sniew, u bseiñ jong ka jingpynhoi, u bseiñ jong ka jingbitar, u bseiñ jong ka jingsniew, ka jingmlien basniew, u bseiñ ba bun jait ba ap thap ïa ngi, bad ki dang dait ïa ngi. Katba ki dang dait ïa ngi, ka nang rung ka bi hapoh jong ngi. Kane ka bi ka pynmynsaw ïa ka jinglong briew jong ngi, jinglong khun jong U Blei. Ngi hap ban ïaid lait na une u bseiñ. Ban lait na une u bseiñ, ngi hap ban wad ïa U Jisu da ka jingngeit. Ngi dei ban wad shada ïa U Jisu. Ngi dei ban ïeit ïa U Jisu. Ngi dei ban pdiang ïa U Jisu. Ngi dei ban long paralok bad U Jisu. Khnang ba U Jisu un kjit noh ïa ka bi ba la rung hapoh jong ngi. U Jisu u ong ïa ki Jiw, phin sa ïap ha ka pop. Phin sa ïap ha ka pop. Balei? Kim shym la pdiang, bad kim shym la peit ïa U Jisu, kim shym la ngeit ha U Jisu, bad kim shym la thrang na U Jisu ïa kata ka bor ban kjit ïa ka pop. Kim shym la wad ïa U Jisu ban laitluid na ka pop. Hato ngi wad ïa U Jisu ban laitluid na ka pop jong ngi? Ne ngi wad ïa U Jisu na ka bynta ka jingmyntoi shipor arpor? Ko hynmen ko para, wad ïa U Jisu da ka jingngeit, kum ki apostol, kumba bun ki paid, ban dup laitluid na ka bi jong ka pop, na ki bseiñ jong ka pyrthei. Namar la sdien ïa U Jisu ha la rud dieng ban dup pynduh noh ïa ka bor jong ka pop. To ngin duwai ha kane ka por, ko Jisu, ngi don bun jait ki bi, namar ngi la tur sha bun jait ki bseiñ jong ka pyrthei, bad ki la dait ïa ngi, bad ngi bit ïa ka pop, ngi bit ïa ka jingsniew. Tang ma me marwei, u bseiñ rnam jong ka jingim jong ngi, ba lah ban pyllaitluid ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Hymn 374. 374. ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi tyrwa ha me ko Trai ïa ka jingkñia pynïasuk ba men sngewsynei ban map ïa ki pop jong ngi bad ban ïalam ruh ïa ki dohnud ba artatien jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ki jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me la mut bad da ka jinglen lade ngin ai ïa me ka buh ka dem ban pynduh bor ïa ka pop ka jingsarong. Bad da kaba kyrshan ïa ki baduk batoi ngin lah ban pynpyrtuh bud ïa me ha ka jingsbun. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad bylliñ ba ki angel bad da kawei ka sur ïaroh ngi pynbna. Uba khuid, uba khuid, U Trai U Blei ki paid, ngi pynthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Trai U Blei jong ngi. Hosana, U Blei jong ngi. Ïaroh ïa u Kpa ha ka kyrteng U Trai, ngi pynthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Trai U Blei jong ngi. Hosana, U Blei jong ngi. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei to ngin peit ïa U Jisu. To ngin phai sha U Blei U Kpa. To ngin phai sha U Mynsiem Bakhuid. Ba kat kiba peit ïa U Blei, ïa U Jisu, kin laitluid na ka bih jong ka pop, na ka jingma jong ka pop, na ka jingpang, na ka jingshitom. Namar U Jisu u don ka bor ban kjit ïa ka snam ba la bit bih, ïa ka met ba la bit ïa ka jingpang, ka jingshitom, ka mynsiem ba la tyngeh da ki pop. To ngin kyrpad ïa U Jisu mynta ba un leh kam ba la halor jong, ba ngin long ki khun ba laitluid na baroh jait ki bseiñ jong ka pyrthei ba ap tap ban pynïap ïa ngi. Ba ngin nang ïoh bor, ba ngin nang ïoh jingkhuid, ba ngin long ki khun ba jop halor u bseiñ, halor ki jingsniew, halor ki pop. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeng halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba ïaineh na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ing u biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba un pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi na ka bih jong ka pop, na ka jingpang, na ka jingshitom, na u ksuid, na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi ban ïohi, ba ngi die ïa kane ka kuri. Ngi pynpaw ka jingïap jong me ko Trai. Kata ruh ngin wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh dep namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Paip Bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis d'Assisi Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba ngin long ki khun kiba kynsai jong U Blei, ba ngin nang ïeit shuh shuh ïa u, ba ngin nang ïoh jingkhuid na u. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat klam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pyrthei, u sngewsih ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pyrthei, u sngewsih ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pyrthei, u ai jingsuk ïa ngi. Ha ka mih u Khun langbrot jong U Blei, ha ka mih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi wad ïa me, ngi donkam ïa me ha ka jingim jong ngi. Ngi ngeit ha me ba me long U Blei uba pynkhuid ïa ngi na ki pop. Me long U Blei uba ïada ïa ngi na u bseiñ ba dait ïa ngi, u bseiñ jong kane ka pyrthei. Ko Jisu ba ïeit, ngi thrang ïa me ha ka communion mynsiem. Ngi pdiang ïa me, wan sha ka met jong ngi, wan sha ka mynsiem jong ngi, wan sha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, wan sha ka dohnud jong ngi. Pynkhuid phar ïa ngi da ka bor jong ka snam jong me, ba ngin dup ïoh jingkhuid na baroh jait kynti kaba pit ïa ka ïing ka sem jong ngi, na ka jadu mantra, na ka jingleh sniew jong ki briew, na ka jingteh jingkup jong ka pop. Pyllait lut ïa ngi Jisu, saikud ïa ka ïing ka sem jong ngi, saikud ïa ki khun ki kti jong ngi, saikud ïa ki bahing ka sem jong ngi, saikud ïa baroh ki bahing ka sem jong ngi, na ka jingpang, na ka jingshitom, na ki pop, na ka rai bih baroh, ba ngin nang long ki khun kiba khuid, ban lait na baroh ki jingpang jong kane ka pyrthei. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa ki khun jong me, kiba rakhe ïa ka sngi kha, kiba pynkhreh ïa ki exam, kiba leh jingleh, kiba don hapdeng ki jingshitom ha ki hospital, kiban sa shah khuid ha kine ki sngi, kiba kiba don hapdeng bun ki jingeh, ki jingsngewsih, kiba don hapdeng ki jingjynjar, kiba don hapdeng ki jingduk. Ba kynmaw ïa ki ba ïeit ba thoiñ kiba la khlaiñ. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ki baroh. Ba ngin lait na baroh jait kiba pynduh jingkyrmen ïa ngi, kiba pynsngewsih ïa ngi, kiba khanglad ïa ngi, kiba pyntlot ïa ngi, kiba pynduh ïa ngi, kiba pynmong ïa ngi. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Pyllait lut ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, pynim ïa ngi, Jisu, Jisu. Ngi phai sha me, ngi peit ïa me, ngi wad ïa me, ngi thrang ïa me, ngi ïeit ïa me, Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor ïa ngi, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba da kaba ïai wad barabor ïa kaei kaei kaba kynja Blei, ngin long kiba shonghok ban poi sha jan jong ki jingai sngewbha na bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. Ko Blei, me uba jied ban kham isynei ban ïa kaba bitar ïa kito kiba kyrmen ha me. To ai ha ki ri jong me ba kin ïam sngewsih shisha na ka bynta ka kam sniew ba ki la leh. Bad kumta kin long kiba shonghok ban ïoh ïa ka jingai jong ka jingpyntngen jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Number 58. 58. Lama u sim ding na ban ïa ka ïeng tyngshaiñ ban ai jingim. Naba jong ngi u la shah ïa ka jingïap ïa u ïa. Halor bynta u sngewbha ka kong ka phi ka mih wadu. Balum ba sah ba klet itu kum saw ka bor ban duh saiñ. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom junom.